Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phibaro kini kilong ki khubor ki baman takasngi yakaktin khasi ladon kamban itu no yakaktin khasi kumkaktin sarkar neka official language jongka jela yathu ka khasi othos society habadawa na ukorat ke sangma hak jinglet kendu ha office tray kam ha secretariat menhaka khandeu tarik urisau Presiden kakas Dr. DRL Nonglaj ulayathu syakilat pthai khubor bahadin ka jingya kendu baka sarkar jela baka deiban pen itu no kumkaktin sarkar omban penlong kumka associate official language hakajala kadbaya kaktin parengpat kumka official language kakas kalai keren bat menteri rangba harengkat kad dorkas bala ai hakti jungu bandawa naka sarkar bala deiban pelong anyo ia kaktin kasi hakajala dakaba keren bat yatai haying dorbar thoan yathu presiden kakas Shushu Dr. DRL Nonglaj ulong bakam don kano ka jing persa lada ka sarkar jela ka ithulang yakaktin karo kum ka official language ka jela bat ka sarkar jela ka deiban penkelano yakameklia language act arjarsan namar kumbalong menta kaktin nongwei ne english kadai ka official language haka jela mekalia kawai kalong kajing ajumut jongi ka sarkar ban penlong ya khasi ka official language jong ka jala namar hadu menta ya ka khasi la penlong tangka associate official language kamat kadang long tangka ketien benrap ti kumno ka ketien jong traditional kan long ban ka ketien benrap kat ba ka ketien nongwei kan long ka ketien sarkar ti kajing wanra jongi ya kajing kerpat yang chief minister kalong baun wanra no ya ka amendment kajing penkela ya ka Megalia Language Act arhajarsan kabara kedewang tu baka khasi ban garo kidai ki associate official language menta da ka wanra ya ka amendment dei ban penlong no ya ka khasi ka official language kemet ka ketien sarkar bapura jongka jela ngi rawa ya khasi dese ki pajba na garo health kila mandawai garo katangim dan keno ka jingong halor kata ta kata kawai bat kawai pat ka kam ka ba kamat bang yekren kalong bedai bat ka jing penrong ya ketin khasi po ka khrnet ka pra jong kariti sensial jong kari ya ngira pentep yu ba hakal arp kendai berlai potrik jong benai beladep nila yo ya kan penlong ya kan national seminar hangti ha nong ba New Delhi ba hakal lai potrik nila yo ro ban penlong ya ka jingesong kelan mengor ka peaceful demonstration ha jantar mantar ba hadien kata ni lasim katto kan itligirai ba kata kalong banpan ya ka jingtip jingpensyai na ka Ministry of Home Affairs hangno kini ka jingdawa jongi ka don menta namar hau January arjar khat khandai ngilik ay ka dorkas hau Home Minister hau to por hau brai January but hau March la ay ka jubab ba ka tin khasi ka dai ka way na ki life of fraternity ki jakten ki ba menta ka Ministry of Home Affairs kadang bishar punya nagamta ban penrong hapo ka knet ka bapra ndrei hau Julai jom kasnem arajar arbuai habang ila submit yang ya darkas hau Sri Amit Shah hadu menta ngim simyo kanu ka jibab ti kata ka long ka wei ka rai ba ngilai ban yo ya ka jing bensai na ka Ministry of Home Affairs hangno ka ni ka kam ka don menta bat ka wei pat ka badan kam ka mangla sim ya ka rai ka long ban kerpat ya ka sarkar India ban wanra ya ka official bill na ka benta ban plilat ban pendong ikin khasi apo ka knet ka bapra hakani ka parliament session ka ban session ni bayu I bakiladan ketu ka ni private members bill hendrai habala introduce gitu la ra gitu umsimdan kenu kajing ya tainya tingim kwa syo tang bakini ki MP jongi kendra yaki tangi ki private members bill
Hanrai ba ka sarkar hi kan wanra ya ka official bill but kata kan long kalat ka ba le sela ban ulong no ya kene ke jing dawa choni ni la pha igidor khas siau home minister ni la pha igidor khas siau prime minister ni la pha ro igidor khas jongi sai ka president jong kari India but ya kini igidor khas ni la da yo ro ya ka receive copy but mentang ni la pentip ya chief minister bangi la dap ai kini igidor khas ringkat berki kopi siau nak menta bon boten but hagabedai berkene ni lo ong chief minister ki ha ban tho menta ya ka city siau prime minister home minister ban kerpat kumbangi kerpat mangi kajing kerpat jong state government kam dei ban yeper bat kajing kerpat jongi kajing kwa jongi kalong banwadra ya ka official bill ha ka parliament ke banwan bat ni ong yu baun sobha bande ya kata bat ulak kular baun sande ya kata bat pha ya ka city jong ban bodin ya kene ha kene katiyo ke banwan ikhendia nageleng jong chief minister ulak kular ban pej benia baga department ke badai kan pej benia ya kene kami gila language act R1000 tie bat hadin ke jing pej benia unsur sedang banle ya ke badan kam ha ke ban amen ya kami gila language act R1000 ban penong ya ke tin khasi le se bat garo ki wai pat ki official language lani ki tin sarkar kumbalong ka Manipuri hapo Manipur bat ka Mizo hapo Mizoram ngatrai ka tola biang si syaka sarkar kami ngilong ban pha no mardor bat ulong ban pha no ha ka tayo ka banwan ulapan ro ya ka jinga trailan jong ka khasi authors ha ka draft ya ka city ngin sale ya badan kam bat ngi kwa ban pentik na ba kata ka city ka dai ban lej ha ka tayo ka banwan official language dan iktir sarkar ya tin khasi kata le se kandang khamsimpor katu kat ni namar ka department ka badai ka habban pule benia ya ki nongrem jong ka constitution jong kari India hak bedai bat ka penlong tin sarkar ya kano kono tin ha kano kono jela bat kum juru ban habisar benia ya kenika meglia language act R1000 ka bamenta ti ya kata ngiong pula ban sim ya kapor dan rai ka jingkwa jongi ka long ba ha ka wei ka sngi dai ban slam han ka khasi ka dai ban long no ka wei na ki ktien sarkar sim penlong ktien sarkar ya ktien khasi ki hap rai kam daga ktien pareng tiga ktien pareng ka dai ktien long wei ki hap pendot ka spa ka pau ka bor ka sor naduk ki kimi ki pa ban penlong ki khon jong ki samla jongi panang ya ke English namar ka ktien sarkar ka dai ka English lada ka ktien sarkar ka dai khasi ki tho ki file ki noting barokhan ki city barokhan ki dai ktien khasi communication city barokhan ki dai ktien khasi barok kin haban pule khasi u bomnang khasi ro u hab bandan lakum no ka jingla ban snot ho ya ka ktien khasi walada umla ban tho ki dai bandan ka working knowledge ya ka khasi lada khasi ka dai ka ktien sarkar ti ka dai ka policy ka babakla ka penlong yi ki khon samla ban hab ban penle jimo de ke English lada ke ne ka dai ktien sarkar itu ki bakwa ban tre po ka jela tangga khasi ka lapian amdai tang khasi naman ngidan kam banang kampun peligi ktien ka English ro ka long ka ban kam handai kanam dan kan kata ka jing lendet no ya ka ktien khasi tinga ting ong ba pet menta ni persa ya ka imposition ya ka jing pentrekam ya ka asam language act khat khandai spa handru ko namar ba ong ban pentrekam da ka Assamese habaro ki district jongka asam ka topot ni yo ya ka jela halor kata ka nongrem penban nagi la yo ya ka jela ni klet no yala ka jong ka ktien
ngi subteng bet ya ka English kum ka we ki official language kum ba ka long Assam ba ki we ki jela jong ka India ki we ki jela ba ki yo ya ka jela la jong English ka beteng kum ka we ki official language bat ka tien jong ki trasnong ro mars madon ki penlong ka tien sarkar temangi ba deng iklat ya kata kadai kan ni ka ba penlong ya ki khna samla bat phi ki kemi ki paro piham ya ka ban penbor ya ki khona jong ban kre bai ka English wala ka kano nei menta da ka ba penlong official language baro kin hapnang khasi ka basngol ran ka long ba menta la dan ka to ni ki khasi ki bom nang khasi tidak ka ba penlong official language baro ki hapnang khasi amdei tang khasi ubah ke inshallah dai banang lupa reki bana barro ki haban ban pule khasi bat banang ya